Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association ha ka khatwai tarik urumpang arajar agunrio kala Pynlong da ka Jingïakhih ha phalau ka Meghalaya Cooperative Apex Bank ha khandailat banyasno oktilang bat ki shipotli ki Central Trade Unions ki ban persha ha ka baidei bat ka ni ka jingpin thamai jong ka Sorkar Pdeng ya ka labor law. Uba David lalu General Secretary jong ka Meghalaya Bank Employees Association uloong baka Sorkar kami katmu ban Pynkylla ya ka labor law kabadan hadu arpu khandai talikian na kadaw ban pinsuk na kabanta ban le ya ka kam business bat ka Sorkar Pdeng kala penmi ru sa Southly ki labor code lani ki an uloong bahabapet ya kini ki an kaba ka Sorkar kami kala nang penmi ha ka jaka ban a ka jingmento ya ki nong tre hinrei kalong persya penban kumta na kalyang kishipotli ki CTU ki badan hadu arpu pratali ki kinhon hapo gari India kala khot ban Pynlong ya ka Jingïakhih la shai ka sngi palai ka khat artarik urumphang arhajar arphon riu hajan umot dur bashirin yang uwo kyang nangba ka badan hajan civil hospital Shillong ka Central Trade Unions ka persha ru halor ka jing Pynkylla ya ka Mjctu&A Shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Act Arhaja Apusan Bandawa Wengno Yaka Draft Seat Bill but Electricity Amendment Bill Yaka Sustainability Harnessing and Advancement of Nuclear Energy for Transforming India Act Nalor Kiwe Shu uloong bana kalyang kinong tre ki bang ba per kin shimbenta hakate ke Jingïakhih. Workers' unity is Zindabad. Zindabad, Zindabad. Workers' unity is Zindabad. Zindabad, Zindabad. Working class unity is Zindabad. Zindabad, Zindabad. Working class unity is Zindabad. Zindabad, Zindabad. Banking and insurance workers unity is Zindabad. Zindabad, Zindabad. Banking and insurance worker unity is Zindabad. Zindabad, Zindabad. Our right. Our work is our right. Our right, our right. Do not change labor laws. Do not change, do not change. Do not change labor laws. Do not change, do not change. Do not change labor laws. Do not change, do not change. Do not cheat workers for corporate. Do not cheat, do not cheat. Insecure night shift for women we condemn. We condemn, we condemn. Insecure night shift for women we condemn. We condemn, we condemn. Withdraw labor reform. Withdraw labor reform. Publish pun fi baro ngidon hangni ni Pynlong ye kene kejingelang amar ba la shai ka sngi kadon ka strike ka bala klo ba bala khad ka Central Trade Union habaro ka wi kabi kene ka strike kalong amar ba kadon ke jingbu jang Sorkar ba Pynkylla no ikini ki labor law kidon hadu a khundai tili kini ki labor law henrei menta hak kerteng ban ease of doing business ne bak pen khamsum ban ra ke Pynkylla kat tu kat ni kila introduce the Southly ki labor code but habangi pekpat ikini ki labor code hak jaka bakan ai ki bentoy kita ki baong ki worker ki nong trai henrei pen ban ni shamba ka kalong anti worker ne anti people ta kadau kani ke Central Trade Union ki badan hadu proprietary ki trade union hapo kari ke jongi ngila khot ya kani ka Jingïakhih la shai sisngi bagadang ka strike baru la shai ka sngi tengiru niki sector ki prepare niki bank niki LIC niki income tax office baki ru ngin simbenta hakani ka niki lawyer ru ngin simbenta hakani ka strike la shai di hapape ya kani ki labor code hakawai na ka labor code ka wages kilaong ba menta kandang kata ka baki on ka flow rate kani ka flow rate kamot na ka central government kan sabo ita ka rate bakata ka rate kalitang sispa nyo kulay tingka 178 rupees 178 rupees bakini ka flow rate kala fix to pa da ka Sorkar bakini state government pa ila ban fix da lada ka jongka ka rate ndai kimla ban long duna ya kata ka flow rate ndai fees to 178 rupees minimum per day buat hasil benai kat no baterai unyo tang around 5,340 rupees unyo de kumlo pendap lani nai pat ya keren ya ka family ka jong u kadang persyak bhai kani ka jong mu bakum kani kan di ada fikiran sepang ka flow rate hot ka state government kila ibor bakila ban bo ikiri ka syong kat kum ka reason bat ka skill jong kinong trai hari penban ka state government nganget
banyo ika foreign FDI investment po ka state dan lalay kinumbu ika wages ka bahay mo kenapa kandan ke investment ha state patpunta isutu sai mulu ban sita mulu ban jinjat kini kinong tre bagi worker bagi ong dari punta ti hakani ka fluorid ru haka wages act ka pamenswa kadang ke revision every 3 years ada hakani ka mantapat kadang ke revision only 5 years. After 5 years, tapi suatu katkum ke kipur, ke Jingïakhih, ke Jingdong dawa, penban, ke Sorkar jaka ban pensuk, penban kadang pen susu. Tekum ta. Padahal ni ke wages kuru kum kini ki worker ni dia belum organize, ni judan ki trade union ki bagi khatma. Dari penban mentaru ban register jaka trade union ru ngim lasyo. Kaladon kabala kiladon ki an kiba kring bah bagi register kum ki trade union. Mencua nyongut lala ban form trade union. Bantah kilong di badan sispa ne 110 whichever is less. Di kum taru kalah shitam ha kadau kalong bet Malaysia ban syuong bet undang kam trade union kelam bomdan ban keren persya ke gijing temu jong ka Sorkar. Ma kinu ki policy ki bolong anti people anti worker mo anti what bolong persya ya ka riru kadang kum kataro kum kadau persyang ban pensap jaring gi trade union ki bagi ju persya bagi ikum kita ki jingle jo ka Sorkar ti nalor kataru manta bagi ni syedan ki strike kum tu henry manta bensuang gila ban ai ka strike claim ai ka notice henry manta kladon kata ka strike 60 days before the strike date gi ban ai ka notice if la so tho si arbra shwa ka strike kum ngin strike kum ngin ki kum ngin pensengawi ka sur ka jongi kum ginong try kum ki pajba dinang dapat hakani ko wages ko ru kadang kata ka fixed time period si sha ka ri gi jongi ngi iba ka employment ka jurba ki brief samla ki bolong qualify ki mi okam hajaka ban create employment but permanent employment ben ban ki wara ya kani ka fixed time employment but kani fixed time employment kelas ki matrai ka shahinai kalau bet fixed time period ma fintrai bagi ong ka ai ke gratuity re habang isyam bangi puli ne gratuity hasisnam kini gratuity kan petang san hajar le ayu kan itai san hajar if sutu kata re ke Jingïakhih jaka ban create employment ki wara man na kani ka bagi ong ka fixed time employment dia mantaru kadang kani bagi ong kata ka retrenchment lay off ma bun sin ngi yosgob ham ta ka jur ba kani ka retrenchment de lay off menchwa ba fin lay off ne fin retrench ne fin kidong kam hado odang kakal kinu ki Jakarta ki branches pangut ki brio salor ki habanle sa ka Sorkar ba nyo ya ka jingbit they have to go to the law repen ban menta ba ka jayu ha ka jaka bakin ban penduna sisu ba kata ban yo ka hak jo kidong tray ki worker ban ki Pynkylla kata ka number na 100 sha 300 but kinu ki Jakarta lada kidon industry kinu kidon below 300 kila abad ban shule yang kena lay off retrenchment ban shube abad basuang claim dan kadulu banlet saka Sorkar ne banlet saka ai tikilong kini ki kindet ke ba na penpau dia ke por kinang don su kiwi deh tang mah publish bun